Kikubor ka Batisi TV. Lawan ra asyapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, balak play nakabentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakay lekay bapaw ha Shillong, balayada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, balale da ka Meva Enterprise. Kajingshot balay kadai kaway na kajingshot kapapaw nambha jongki nong shong shnong kari France kapala paw portay bha hagas pa snem kapakhatsan bat kalalong ru kaway na kajingshot kapapaw bha hari Russia hadu kini kisngi. Sekan longpat kum kajing penkendit yaki babuan balang bat khamtam me yaki nong shong shnong jong kajala Meghalaya bantip baka Agnes Lingdo naga shnong laumali Shillong kathai samla ka badang puli yaka kelas ka bakhat ar kalalong ka wei na ki nong shat balai ka batibit hapo kani ka sor Shillong. Mình xem nghi con yaki bangi mình xem nghi ông đã dừng snow mình xem drum nga thì đầy mắt thì mình xem ngắm con chú là tang ya mình xem aku mensir aku mensir. Haka jing keren bat ka Batisi TV kane ka samla Agnes Kalayathu bakala yo jing hikai halor kane ka jing shat balai deiling ba ka no hikai jongka ka kong dari shisha mauro ka bapliru ya ka school hikai shat hapulo Shillong ya ka bala ai kerteng Janayas Zumba and Ballet class ka kerteng jonga ka de Agnes Lingdo ngasong sa halau melipulun ti ngaladon kumba arsnem bangala let hangani ka school dancing class ka Janayas Zumba and ballet classes. Ngaji dia kani ka jing shat namar ba kalong ru ka jing shat ka ba but hakini ki arsnem ki ba ngala let shim training na imis ya kani ka jing shat kalong ru ka ba jinjar namar ba ki mong ki kejat ru namar ba ngihaban pin klan ya ki kejat ngihap pin sting ya ka met te kaweru ngimla ban pin mo kajing pang hakadur jingi te kalong ka bajenjar ban balance bet ya kata barok ka way ban ka shumpor kumba Henry banai yang tang bangan la ban yang haki shimpria kejan but kumba shisnam tam ban pentebet ilajong kenang bangala ban perform ha kemat kipat ba te ngalas dang ban shat ba hakmat kipat ba ningkong ya kani ka bali kadai ha Miss Shillong Hazar ka khandai but hadien pan ngala sha khot pat ban pin biang yala kasam ha Miss Cherry Blossom.
kakong dari shisha kalayatho haga jing ekran bat ka Bati CTV bakala late pentebit yaladi haga ni ga jingshat balai sha Delhi bat hadian bakala one pai sha ga jalla kalayatre lang bat unong shna film ba paunam haga jalla Meghalaya uba Pradip Kurba haga bakala shimentaru ban shat hagi music video jonga film Mensiem Senorita Senrai bat kiwe de Kerteng jonga dari shisha mauro ngasong ngasa hapo Raj Bhavan te yakni ka school ngasdang hapo 2012 te ya ka kerteng jong ka school ka de Janaya Zumba and ballet na jet yakni ka jing shot namar ba ka pair and ka de ka ba pajudan ra mana ba hikai kum kini ki jing shot kum ki khna Shillong jingi ki phajiyo jing hikai te ki bun ki yo ki don ki ba pair jing shot tong ba ballet pajudan ba yo jing hikai te ngakwa ba kini ki jing shot ro ban yo ya kini ki khna hapo basa ha Shillong jing hikai mình xiêm nghi ông đã jing snow mình xiêm trong ngã thì đầy mắt thì mình xiêm ngắm khát chú là tang ya thì mình xiêm aku mình xiêm nga kani nga sedang nadut for 2002, 3, 4 nadut nang tu hingga sedang bensyat tang ba ben mi shabar bare ngayo nadut 2006 te bun ki jait music video ro ngelaju le but kumju ro sajit ro hapo Calcutta te munchwa hangi kilaiwan ki na bar jilla banwan hikai hakani ka sor Shillong jungi te ni sajit ki bun ki khna ba sajit tang ba nang tu ngiyo ban nei tang ki lai ngot saw ngot ha hang ta hapo dance academy ka khot padatik hapo Calcutta te nang tu ki wan ki Germany ki wan ki na ki brio na bar ki di na Germany pa kerteng Sergel ma i hikai kum kini ki jing shat kin kum ki ballet e kin te nang tu ngayo idea kin kumno bangan yo hikai kum kini jing shat kin te nang to bre nga proceed nga yat chbateng kin pan shat kumno e kin te haden bre nang to ngawan phai no sa Shillong ta nga continue ba ya ka jing shat jonga te nang ta bre kiwan biang man le audition ha kani ka Shillong te ngalit biang ban auditions te nang ta ngayo jit biang hapo Delhi kin te ngalit ha Delhi ngayo jing hikai hang to sisnam shtengi ai te nang to ngayo biang kum kini jing shat hi te haden bare tang hapo sisnam shteng ngawan phai no Shillong namar ngam yahap ka weather stay namar nga kumpang tengah warna kan chani dah hadin hikai nak siapa kum Galaxy Gym tengah di as a kum ka fitness trainer roken dah hadin ngong ni ka sab jonga ka shu kut no hang ta tengah bre ngawat ki hall tu chani kum no ngan lap ya kan kum kan ka hall ngakwa pa kham he ka hall kum ba mentakin ba ngayo te da ka jing don ringkat ublei ngayo kum kan ka hall but ngayo ro ban ai ka sab kum ba ngadon manga ka sab ngayo ro ban ai kini ki khna ba kin pau prang kan nei tang man yo hapo ki kum hapo US ne kum hapo shabar jelangi kwa ro hapo India kum ha Shillong dadi barit makanaru long kinyo ki jing hikai kum kini ki jing shat kin and kani ka jing shat ngong e fi ka de ka belong very technical form ba pen ba ya ka met ka phat jong ki khna e kin long kum ba shat kum ki posture ki de ban bet ki met kum pet ki de ban bet mo kum ki tu kan ngalabon ki student te kum khatsan kum ta e kabon ka student ki wan nadu dangret nadu license me ngala shim hadu dalahe kin tong basuk ba banyo nadu dang khna namar ba hakum kini jing shat dang kam flexibility ha dang kam stretching ba te kita kan ki ban like ba ki mat e ta dalah shim ba kham he ba la jinjar namar ki e palat ki mat kin
Kubur ke bang aku ban ai ya ki kena samla jong ka ri meklai jungi hibarok kawai ka ba kani ka jingshat hot ka long ka chat jingshat ka ba compare bat kamda pau hani ka shilong hakari khasi jungi tang ba kamlong pat ka ba bangin persang ya ka namar ba kadi ka chat jingshat ka ba kam jenjangi dan kam ban pentebet ila di kisnam tamba kamlong pat ka ba jenjar la da kiwi ki breu ki la ban le mangiru ngidei ban persang tikum ta nga pensluri ki khna red ling lembat ki khna samla bakin ni syakmat la da ki don kum kini ki jat sam ka khubor kedai kum ni gain long badum sange ken ban fidai ka sap ki khna red baki don ki sap baki ki long flexible bhai ki body ne kinang ban shat ne pha ha kum kini jat jing shat ro namar kum kini ki jing shat hi bakin pen yat chakmat ken ki khna te ailat iki ba bakin biang ki posture namar ki don ki khna menta ki long jaitu ki long long fit show kan te da ki ailat ki ban one shot kum kini ki jat jing shot kin long fit kin long stretchable kum ta kan